of the People Party, nga pynkhreh ïa kane ka mang treikam na ka bynta ka MP election 2024. Bad hangne ngi la list katto katne ki mang treikam bad ngan sa pule katto katne ki mat kiba donkam. Te katkum kane ka mang treikam kaba la mang da ka party, ngi don hangne ban ïakren ïa ka jingsynshar kaba larkam. Nangta ka synshar paidbah, ka jingbym shah shiliang ka imlang sahlang, halor ka pule puthi. Nangta ngi don ruh halor ka Article 371 lane 371 bad ka Sixth Schedule. Don ki mat kiba ngin ïakren halor ka policy pynroi ïa ki thaiñ khappud. Nangta ka jingpynmih bording, ka rep ka riang. Nangta shuh shuh ruh halor ka mariang, hangne ngi don ki point A, B bad K. A, B bad K, nangta ka point ka don kaba ïadei bad ïa ka jia khappud bad ka Assam. Nangta ka jingbhah bynta kyrpang ki kam ki jam, ka jingkynrei ki drugs, ka Uniform Civil Code lane ka UCC, ka ktien ka thylliej, bad hangne ngi lah ban kdew shaphang ka jingpynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka kyrnit ba phra jong ka riti synshar ka India lane ka Eighth Schedule. Nangta ki kam ïalehkai lane ki sports, nangta ka Inner Line Permit, ILP, ka Citizenship Amendment Act 2019, lane ka CAA kaba ngi tip. Nangta ka don ruh halor ka koit ka khiah, ka don ruh ka mat kaba ïadei bad ki surok bad ki lad pathai jingtip. Nangta ha ka jaka liengsuiñ, ka jaka ïeng liengsuiñ kaba ngi tip kum ka airport. Nangta ka jingpyrshah ïa ka jingtih uranium, ka jingpyrshah ïa ka jingtrei ïa ka lynti rel ha ki lum Khasi Jaintia Hills. Nangta na ka bynta kiba don jingduna ki dkhot met bad ban bud dien ïa ka jingpyntreikam ki skhim jong ka sorkar pdeng. Kine ki dei ki mat kiba ka party kan sa shim ha kum ki mang treikam ha kane ka MP election 2024.